hagi shalan tem jong kapor hagi jing im jongi ya lang ba ki babun ki jing kala hagi benta ba per jong jing im ni wat hagi im lang sa alang handrei ka wei pat ka bangi tip ka long ba ki jing kala ki don la ka jong ka thmei ka ba habangi kertiang dien ngim la klem da pusan bat perto ye ki mati ki bala sandur do men barim ka jela jongi ka don ya bun ki ba pensa anam ya ki mati ulong shuwa ki balong ki nong kenti ki ba kordo jong ka jela tong ini pelut por kendian ha ka ba khmi ye ki mati ki bangi ulong dien ngi don kamban nyokor ba tengkai hagi spa snam ba menchwa le se ngi la ban ong ba ka jela jongi khamtam ka nong ba shulong kalong ka berius pa ha ka jingdon jing em ki jingtei ba pau jong umen barim bon na kini ki jingtei ki dei ki banado ki por ba ki dole ki wan sansha ka ri India bat ki missionary kristan ki wan penso the de ka jinget kristan hadin ba ki la jet ya ka nong ba shulong kum ka jaga pedeng jong ka than chitei lam mi ngi rengkat ka jinget reilang bat ki kimi ki patemen jongi ki dole ha ka kerteng jong ki Salvatorian Fathers na Germany ki missionary na Wales bat ki wei ki la penyang bat tei ya ki yeng ki jaga pule bat ki yeng mane hagi benta ba pher jong ka sor shilong henrei kalong pat ka basngo benyau babon na kini ki jingtei ki la do no na ka jingwan shop ki bor ka maryang kum ujumai ba balaja ha ka snam khat praspa khandai pu nyau ka jingbam do ka ding bat kumta ter na pedeng kini don pat ke balapan thamai no ka rukom shna bat penwandor yaki kat kom ki jingtei kani ka jok ka bamenta ladang i thaiden khandiat yaki katto ka ni ki jingtei balarim ha kani ka nongba jong ka jilla Meghalaya ngin syam satang khandiat e na pedeng ki jingtei umen barim ki badangsa hado kini ki sngi bat ki babon hi naki ki de ki jaka shakri blai kata ki yeng mane Kawai na kini ki jingtei ka bala khamrem kadai ka Cathedral of Mary Help of Christians kayeng mani keme jong ka balang Catholic baro kawai ha kani ka than chatei lam mingi jong kari latei ya kani kayeng mani ha ka snam kha khandai spa kha lai da ki Salvatorian Fathers ki balawan na kari Germany Laong bagani kalong ke yang mani kabanung kong jong kabalang Catholic hagani kathan. But hagatu kapor latip yaka kum ka Church of the Divine Savior. Ka Church of the Divine Savior kamshim lane Islam. Hakaba tang hadian atpulai snam hagasngi Good Friday kasnam kha khandai spa lai pun riu kading bashar khai kalapam du ya kani ga yeng mani Henry klem da du jingkermen ki pat riu ngai hakani ga ju hi ga jaka kilatai biang ya ka yeng mani hakaba bishop kanongba hakatu kapor Right Reverend Stefan Ferrando ulapan kentang bat ple pat ba ya ka yeng mani thamai ka balajer kerteng Cathedral of Mary Help of Christians Haga katsan tarik unai wieng kasnem ka khandai spa saupu hinyo. Yakani ka yeng mani thamai lapan wandor do architect bapau nam na Calcutta u Dr. John D. Goggly. Bad lapan tre yakani ka kam da u brother Mantaro SDB. Rengkat bad ki misteri khasi hapo ka jingalam jong Right Reverend Ferrando. Kani ka yeng mani kalayo ka kerteng cathedral namar ka jingdan ka khet jong bishop hapo ka baki khot ka cathedral.
Ka kamra kabadan hakadiang jong keduan ba kadai keduan jong kamaria balatip kum ka altar of Mary Help of Christians. Hang ni latip dan buram ya arngut ki Archbishop ke Shillong. Ki bakentop yo Archbishop benengkong ke Shillong, Right Reverend Hubert D. Rosario. Badu Archbishop benengkong do na kikasi, Right Reverend Resto di Panrang. Ka kamra kabadan hakamon jong keduan ba kadai ke bejubu ya ka sakramen bakhuy. Bad latip ya ka kum ka Blessed Sacred Altar. La peni tenat ya kene yeng mane dakidor ke balatun sat hakibiar. Hapedeng ki rishat ke balatip kum ki jingphala jong ka rosary. Bat kam hapo jong kini kidur, kidon pat sa kidur lenti deng pana. Saudong kane ke yeng mane la banyo I ki jing khang yet balao penwandor kat kum ki jing tho bat ki pharsi balasot na ka kot ba. Kani ke yeng mani menta kalakot Jakarta ke bahan pulai senam.